Khublei ïa phi ki paralok baroh kiba ju sngewtynnat ban peit bad kyrshan ïa ka channel jong nga. Mynta ngan wanrah sha phi shaphang ka jingïakop khwai dohkha. Ka jingïakop khwai dohkha ba la pynïaid da i Master Inposhna bad paralok, Pung i Dirona Mukhim. Jaka Padu Masku, 12 kilometer na Amlarem. Tarik kan long ha ka 23 tarik September 2022. Ka bai tiket long 1500 tyngka shi rynwiang. Yn thied dohkha 4 kwintal ha ka 19 tarik September 2022 ha ka por 3 baje PM nalor kiba la don pa. Ki prize ki long kumne harum. Ka first prize 2,50,000 tyngka, second prize 1 lak tyngka, ka third 50,000 tyngka. Ka consolation prize ka don haduh 15 tylli. Kaba nyngkong 5000 tyngka, kaba ar 5000 tyngka, ba lai 5000 tyngka, ba saw 4000 tyngka, ba san 3000 tyngka, hynriew 2000 tyngka, hynñiew 2000, phra 2000, khyndai 2000, kaba 10 2000, 11 2000, 12 2000, 13 2000, 14 2000 bad 15 2000. Ka por khwai kan long ha ka por 9 baje AM haduh 2 baje PM. Ïa ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number ba la ai harum. Tang kine ki jingtip, khublei shibun ïa phi ki paralok baroh.